lok ruh ha ka kyrteng ka jaitbynriew. Phi shoh ïa ki khun ruh ha ka kyrteng ka jaitbynriew. Teng ha ïew ha hat. Shu ïa peit tang ïa ka dur ka dar kaba ngi ïohi katkum ka juk kaba mynta kaba ngi ong ka social media. King baïong ka khlieh, king baïong ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah jong kawei pa kawei ka constituency kaba don hapoh ka Shillong Parliamentary Constituency. Nga sngewnguh, nga sngewburom ïa ka jingpynïaid beit pynïaid ryntih ïa kane ka jingïalang i Bah Stephan, uwei na ki nongïalam ba radbah jong ka party nangne napoh Amlarem, ryngkat bad ka team jong i ka block baroh kawei, da ka jingïarap lang na ka liang jong ka district, da ka jingïarap lang ruh na ka liang working president jong ka state ka jong i Bah Wailad, uba in charge ïa ka Jaintia Hills baroh kawei. Bad kumjuh ruh ïa ki seng longkmie, ki seng samla baroh hangne hapoh Jaintia, khublei shi hajar nguh ïa ka jingshitrhem jong phi ban trei ka kam. Kyrpang ai khublei hangne ïa i Santa, i MLA jong ngi nangtei na Sutnga, iba don lang bad iba la ai ruh ïa ka jingkren. Nangta kine ki paralok MDC kiba don hangne, khublei shi hajar nguh phi wan ban pynshit ban pynshngaiñ ïa i Doctor Ampareen iba long ka candidate jong ngi ha kane ka kynti kaba mynta. Kyrpang eh nga ai khublei ïa i Doctor Ampareen Lyngdoh. Phi la ïohsngew ïa ka nia ka jutang ki kyntien jong i kiba shong blei kiba shong sbai. Nga ngeit skhem mynta phi ïa mih na kane ka jaka phin ïa pyrkhat khia bad khamtam eh phin pynshong nongrim marwei marwei. Ka por election ka dei ka por kaba ïa kdew kti. Ka por election dei ka por kaba ngi ïa pyni ïa ka nia ka jutang. Te nga ïohi don ki party kiba don la ka jong ka sap ka phong jong ki ban pyni ïa ka nia ïa ka jutang bad kumjuh ïa ka kular ka jong ki ban shakri ïa ki paidbah jong kine ki 36 tylli ki constituency. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, don kawei ka party kaba ka nongrim jong ka tang kawei. Tang kawei ka nongrim jong ka. Nga la peit da ki phew hajar sien ïa ka jingkren, ïa ka jingpynshai, ïa ka lecture. Bad kata ka nongrim tang iwei i lain. Itai i lain i ong, ïeit jaitbynriew. Ni jingsngewhun. Ita i kyntien leit sha u paidbah, dei tang ma nga ka party kaba ïeit ïa ka jaitbynriew. Ani me kyrnat ngong kan poi ka por ba ngin ïa shong markhmat ban ïa debate ïa ka subject jaitbynriew. Phi tip ne phim tip, kaba jylliew ba kane ka ktien jaitbynriew. Ka ktien jaitbynriew mynta ka kylla kum ka ktien ïew, ka ktien hat. Ha kaba hana lada phi shoh briew ruh ha ka kyrteng ka jaitbynriew. Phi pynïap briew ruh ha ka kyrteng ka jaitbynriew. Phi shoh ïa i lok ruh ha ka kyrteng ka jaitbynriew. Phi shoh ïa ki khun ruh ha ka kyrteng ka jaitbynriew. Lom mo kum kata. Lom mo kum kata. Ap ngan ïathuh ïa phi khyndiat ïa ka nongrim jong ka ktien jaitbynriew. Bad kane ka dei ka nongrim kaba ka party NPP ka ïeng. Bad dei kata ruh ka nongrim jong ka party NPP kaba don ha ka constitution jong ka. Ha ka riti treikam jong ngi ka don, bad kata ka long ban ïeit ïa ka jaitbynriew bad ki rit paid la jong. Ym tang hangne ha Meghalaya, hynrei hapoh ka North Eastern States bad ka ri India baroh kawei. Namar ngi sngewthuh bakla teng teng ngi ong ba kita ki rit paid dei tang hangne ha Khasi Jaiñtia. Ngi sngewthuh bakla, ngi sngew mut ong ba kane ka pyrthei ba jong kane ka ktien jaitbynriew kut beit hangne ha ka pud sawdong jong ka 36 tylli ka constituency. Hynrei nga ong ïa phi kam dei kumta. Ka nongrim jong ka NPP ban ïada bad ruh ban phikir, ban pynneh, ban pynsah ïa ka jinglong tynrai rit paid jong ngi. Ngi ha Gujarat ruh ngi don, Rajasthan ruh ngi don, Madhya Pradesh ngi don. Kylleng sawdong ki phone ïa u Conrad, ki phone ïa nga ruh. To wan ïarap lem ko NPP, ngi ïohi ïa ka constitution jong phi. Ngi ïohi ka constitution jong phi kaba ong ba ngi ha ri India ngi kwah ban ïada ïa ki rit paid ki jong ngi. Une u nongseng uba khraw tam jong ka party jong ngi, u late P A Sangma uba baroh ïa tip lut. To kaei kaba ar ka step, haba ngi ong ba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew? Kaei kaba ngin leh? Ka nongrim jong ngi hangne ha ka jylla, kum u state president jong ka party, ngan ïathuh ïa phi. Ngi kwah ban pynkhlaiñ, ban pynneh, ban pynsah, ban pyniwbih shuh shuh ïa ka jingïeit jaitbynriew dei da ki kam. Kaei kata ka kam? Lada phi ïeit jaitbynriew, kynmaw tang kawei. Kaba nyngkong eh, ïeit shuwa ïa tnum ïing la jong. Kata dei ka point kaba nyngkong. Lada phi ïeit jaitbynriew, shu buh phi isih i lok la jong, ïeit shuwa i lok la jong. Lada i lok isih i u kpa la jong, kata phin ong ïeit jaitbynriew mo? Haba ïeit jaitbynriew, ïeit nyngkong na rympei ïing. Ka kmie bad u kpa ki dei ban ïatylli mlon. Ki khun phi don saw ngut ne, san ngut ne, 15 ngut ne, to ïatylli se mlon. To haba phi leh kumta, kaei ka jingmih? Kaei ka jingmih nangta? Kato ka lok ïing ka nang kiew. Bad ki kmie ki kpa haba ki tei ïa ka longïing, ym don uba kwah ki kmie ki kpa phin kylli hangne kylleng sawdong. Don mo u kpa lane kmie ban ong, ngi te ngi kwah ban pynheh ïa ki khun samla jong ngi kynthei shynrang ba kin leit tuh, lane ba kin leit lute, lane ba kin shu ïaleh pathar ha ka jingim? Kam don kum kata. Ka nongrim ki kmie ki kpa ka long ba ngin ai kaba bha tam ïa ki khun. Kaba nyngkong ka dei ka akor ka burom. Kaba ar ka jingnang ka jingstad. Bad kaba lai ka jingtip briew bad ka jingtip Blei. Kata ka dei ka nongrim jong ki jingïeit jaitbynriew. Wa mynta ki ong ïeit jaitbynriew, hai re hai, kiba dang mut ban pynkylla ïa ka riti, ïa ka dustur. Nud ban ong ba ïeit jaitbynriew. Ko ki nongkyrshan jong u Prah, shah shkor bha mynta. Nga nud ban kylli ïa phi. Phi sdang naei haba phi ong phi ïeit jaitbynriew? Namar nga ong haba ïeit jaitbynriew sdang na rympei ïing. Bad dei kata ka nongrim jong ka party NPP. Kata dei ka nongrim ka jong ngi. Hynrei shu ïa hala khleh bieit ha surok ha kynti syngkien. Hangno don ka nongrim jong phi? Ngi da ka sorkar ki skim kiba pher bapher ngi pyrshang ban wanrah sha ki thliew ïing, sha ki thliew sem, sha ki longkmie, sha ki longkpa, sha ki khun samla, namar ba ngi kwah ban thaw thymmai ïa ka longïing ka longsem. Kata ka dei kaba nyngkong. Bad nga ong ïa phi da kaba ngi lah ban leh kumta, ka jaitbynriew jong ngi ka kiew. Ka jaitbynriew jong ngi ka kiew. Ni nga ïohi bad bun bah kiba shu ong beit ani ba ngi ïeit jaitbynriew. Na kata ka daw to se ngi shu ïa kren lorni ïa kiwei, shu ïa bishni ïa kiwei, ïa ki briew spah shu ong beit ani kine ki briew mat ki nongtuh ki nonglute, ani mat kine ki briew ki briew spah i kum kiba ri taro kiba ri thlen. Pyrkhat kum kata. Kata ka party kaba thymmai ngi ïohi. Ani uba plie u president Rangbah u shu leit ha la man ka jaka man ka sngi tang ba tang ma u marwei. Mynne ong ma Wailad ngi ki leaders jong ngi ka party kiba bun ba ki sipai ki nongïalam ki nongtrei. Ani la ïa dep kren kumne ruh don ki nongbud dien. Ban nang pynshai shuh shuh, ban nang pynsngewthuh shuh shuh ïa ka tynrai jong ka jingmut ka party ka jong ngi. Na kata ka daw nga ong ïa phi, kata ka dei ka jingmut ka kyntien ïeit jaitbynriew. Ki khun samla ba ïeit phi kiba dang khluit ka met ka phad, ka jingmut ka jingpyrkhat. Da phikir bha shuwa ba phin pyndonkam ïa kane ka ktien. Namar ngim lah ban pyndonkam kai ïa kane ka ktien. Namar kane ka dei ka ktien jong u Menbarim u Menbajah. U pyndonkam ïa kane ka ktien haba ong ka ktien jaitbynriew. U jaitbynriew Khasi Khara. Uba tip briew, uba tip lei, uba tip kur, uba tip kha. Hynrei nga ong ïa phi ngam tip mynta ngi ïa tip ne em ïa kata. Lada ngim tip ngi hap ban kylla ban tip noh. Namar balei nga leit ong shuh shuh kumta, ym dei ma nga kwah ban kynthoh. Ong u Bah Wailad mynne nangta kiba bun kiba canvass ki ong. U president bad u candidate, u president rangbah jong ka party VPP. Ba ar u candidate jong kane ka MP election mynta. Baroh arngut hana dei kiba ai jait kpa. Ka biang nga ngam pyrshah ïa kata ai jait kpa. To ïa to ngin ïa kren da khyndiat. Lada i lok i dei jait tariang. Khun jong nga hap khadduh ai jait ba sa ïoh moit. Hadien lai pateng kai ba mih. Jer so namar ba ngi ngin ïap noh te. Kma kpem im im sa te 100 snem nam im te phi. Lehse ngin im 100 snem. Nangta ngi khlad ma ngi. Mih ki khun, ki ksiew, ki khun miaw, ki khun khnai. Kaba eh ba ïoh poi ka shong sang. Ha kata ka por hangno shuh kata ka kyntien u Menbarim uba ong ka tip kur ka tip kha. Nga buh jingkylli ïa kata. Phi lah ne em ban ïai pynneh. Nga ong phi kiba bun bah ka jingïapyrkhat ka jingïasani bah. Kiba wat nga ruh teng keng nga ong ni nga kwah te phi ban ai jait noh sha nga. Ki khun lei kiba pli ani ko papa ka jait Tynsong kaba pawnam. To se shim noh ba phi. Lei nga ong te map lem ko khun ba ïeit kaba ma. Namar balei ïoh poi na ka ri tip briew tip lei, na ka ri tip kur tip kha, ïoh poi sha ka ri ka shong sang ka shong ma. Kata ka dei kaba nga ong phi kaba kwah ba nga kwah ban pynshai paidbah. Da ïa pyrkhat lem ïa kane. Ngam kwah ban kynnoh ïano ïano ruh. Hynrei haba phi ïeit jaitbynriew, ïeit shuwa na rympei la jong, pynpaw. Te hangta nga ong ïa phi, ka jaitbynriew jong ngi ka nang kiew. Ko ki khun samla ba ïeit, bad kynthei bad shynrang phi ïa shongshit ha ki social media. Nga pyrshang ban wad ki don ki hajar tylli kita kiba ki ong ki YouTuber. Ngi pyrshang ban wad baroh ki duplicate suda. Ym don ruh ban ai kyrteng hok ba nga sah hangta unta u number uta, ym don. Kaba mut kato ka social media dei kaba thok. Ki bym nud hi ban pynpaw ïa ka address ïa ka kyrteng. Ki bym nud hi ban ai paka ïa ki kot ki sla, kaba mut ka riew thok ka riew shukor. To kaei kaba jia nga mut ban ong ïa phi. Kaei kaba jia. Jait ma nga bat ïa ka home. Ngan ïathuh khana ïa phi da ki hajar tylli ki case kiba ngi hangne ha ka jylla Meghalaya, khamtam kine ki area jong ngi hangne hapoh Ri Khasi Jaiñtia, da ki hajar tylli ki case kiba ki register ki pulit jong ngi. FIR, balei phi tip? Shah thok. Bad khamtam kiba bun eh kiba shah thok dei ki khun samla kiba la nang kiba la stad ha nongkyndong. Ka jingshah thok kaba la palat. Ka don ka case kaba nga lah ban ong ka true story tang ba ngan buhrieh ïa ka kyrteng. Ki wan ki kmie ki kpa sha nga. Ko sir, ïarap lem seh ïa kane ka FIR. Ban ong ma phi ki pulit ba sngewbha seh pynstet ban wad ïa kane ka case. Nga ong kaei kane? Ka khun jong nga lyngba kata ka social media, kumno re kumno i mat kylla ban ïa, mo, ban ïa pynphai ktien lane ban ïa phah message. Bad ha kaba khadduh wan na kata ka company kaba ong, ko thei phi la don bok palat ba mynta phi ïoh 1 klur tyngka. Phi ïoh hana 1 klur tyngka, phi jop tip ïa kaei kata phi jop tip re. Tang ba 1 klur tyngka. To nangta shu ong to kong ïathuh shu kaei kaba jia. Te ka khun jong ngi ki ïathuh ha ngi kmie kpa, ha ki hynmen ha ki para, ani me kynrad ngi ba duk na nongkyndong, nalor la pynlut skul ïa ka khun bapli, kane te mat dei ka jingkyrkhu Blei, shu ïoh ei 1 klur tyngka, ani kata te ka wan nangta na bneng. Nga ruh ka jingsngewdei. To kaei kaba jia? Kaei kaba jia? Te nga ong nangta kaei kaba jia? Ki ong, phi tip, ngi hap siew 5 lak tyngka. 5 lak tyngka, te ngi la dep siew baroh 5 lak tyngka. Namar ki ong, ynda phi la dep siew ïa kane pisa, kaba mut phin sa ïoh ïa ka pisa 1 klur tyngka, sngewbha wan ha Delhi, namar ka la don hapoh airport. Ki bapli nalor ba lut 5 lak, leit sa kata ka by flight la lut. Shong hangtei ha airport, leit wad ym lap ei ei ruh, ym don sabun. Khlem don sabun. Dei na kata ka daw ynda ki la wan phai, ki wan phai da ka jingjaw ummat, ka jingpait dohnud. Nalor ba duk hap ban bynda ïa ka khyndew ka shyiap. Tang katto katne por shah kane ei wat ïa ka jingkhyndew ka shyiap. Kata ka dei ka jingshah thok ha ka company kaba thok. Nga mut ban ong ïa phi, ngan ym ïathuh detail ka por kam shah. Kata ka dei ka true story, nga ai nuksa khnang ba kan rung ha ka jabieng ki khun samla jong ngi. Mynta ba mih kane ka por election nga ong phi, nga i shyrkhei ba don ki social media kiba thok. Tyrwa ïa ki khun samla ba ngin ai kam, ba ngin ai jam, ngin ai kane katai. Hai re hai. Phikir mynta ba mih sa ki duplicate thok jong ki political party kiban kular ïa ka bneng. Hynrei wat haduh jop ym poi. Kaba ma kata. Kaba i ma bha ba ki kular. Shongshit ki khun samla jong ngi. Ani to ngin ïa vote noh sha kane ka party ba thymmai. Hana iba khuid, iba suba, iba hiar beit nangtei na suiñ hangne khyndew pyntuk. To sa ïa proof. To ïa pynshisha. Mynne la ong kine ki rangbah. U Bah Ardent nga kynmaw u jop election, nga jop nga tam ma ïa u shitem, nga jop 2003, i jop u 2008. Nangta i jop biang 2013. Dang myn 2008, une mynta dong 24 te phi ba suk phi, wat sa ki history. Kiei ki kam kiba i la leh. Hangno kata ka nongmuna kaba phin ai ba phi pynmih mynta ïa ka kyrteng ka jaitbynriew ba dei tang ma nga ba lah ban pynbit pynbiang ïa ka jaitbynriew. Na kata ka daw nga ong ïa phi ko ki longkmie ki longkpa, ki khun samla ba ïeit khamtam eh. To ngin ïa husiar ïa kiba kum kine ki jait jingpynsngewthuh bakla. Hynrei nga nga ong ïa phi na ka liang jong ka party NPP, ngi buh ha khmat jong phi ïa ka jingtyrwa ka jong ngi. Ngi kwah ban shakri, ban pynjanai ïa ka jylla ka jong ngi ïa ki 36 tylli ki constituency. 6 snem mynta ngi la synshar. Ha kaba ïadei bad ki 36 tylli ki constituency ngi don jingeh namar ba ngim don u MP uba dei na ka party ka jong ngi. Kam dei kum nangtai na Tura. Na Tura ngan ong ïa phi, u Conrad, u CM ba don burom jong ngi, u suk bha ban ïatreikam namar ba ka Agatha ka dei ka MP napoh Tura. Te ngi ïa pyrkhat sani bha, mynta ka kynti ngi donkam ban ïoh ïa i MP la i jong na ka party ka jong ngi, kumba la batai i Doctor Ampareen mynne, kiei ki kam kiba in trei, ynda la ïoh ïa ka jingjop hangtei hapoh Delhi, kan pynsuk shibun eh ïa ngi khamtam na ka state government. Namar teng teng nga ong ïa phi, ngi hap ïa mareh ma ngi kiba long minister, hap mareh u bapli u CM sha Delhi ban leit bud dien hi, ban leit wad hi. Hynrei nga ong ïa phi, lada ngi ïoh ïa i Doctor Ampareen i ban jop ïa kane ka election, yn la don ma i hangtei ha Delhi, kaei ka jingmyntoi? Ngin shu ïa phone noh Secretariat. Sngewbha seh Kong Ampareen, kine ki project, kine ki scheme, kine ki fund kiba dang sahkut ha kata ka ministry, ha kata ka ministry, ha kata ka department kaba pher bapher. Tang lyngba jong kata i in leit bud dien bad kan sa wan ka jingmyntoi. Nangta shuwa ba ngan shong, nga kwah ban ong kynmaw kawei. Ngim dei ban sngewthuh bakla. Ka jylla Meghalaya jong ngi bad baroh ha North Eastern State, lait noh tang ka Assam. Lait noh tang ka Assam, hynrei kine kiwei kiwei phra tylli, hynñiew tylli kine ki state hapoh ka North Eastern State jong ngi, ka dei ka state kaba ka revenue lane ka jingïoh ym don da lade. Te haduh mynta 90 na ka 100 dei ka fund kaba wan nangtei na Delhi. Ngi hap pynmih ma ngi tang 10 na kata ka 100. Balei nga leit kren ïa kane ka long ba nga sngew, nga i tieng, nga i smit, nga i ma namar ka kum kren kine ki party. I kumba ki thaw hi ïa ka pisa. I kumba kin lah ma ki ban pynmih ïa ka revenue na ka jylla la jong. Ngi ngim don ka revenue kaba biang. Ngim don ka revenue kaba biang. Lada phi ong sa kumno ngin ym lah hi ruh ban kot sha kata ka thong. Ngi sngewnguh ïa ka sorkar India kaba treat ïa ngi ba ngi dei ka special state. Balei ki ong ka special state? Namar ba ngin dang ïoh ïa kata ka jingïarap kaba 90 na ka 100. Te kata kaba nga kwah ban ong ïa phi, na kata ka daw ngi hap ban khlaiñ khnang ba hangtei ha Delhi ngi leit. Shim mynta u Rajya Sabha MP jong ngi, i Doctor Kharlukhi la dei lypa jong NPP. Kheiñ ma phi hadien ka 19 tarik hadien la dep thep vote. Ha u bnai June 4 tarik yn la ñiew vote, ka Agatha kan jop nangtei na Tura. Kheiñ ma phi ha ka 4 tarik u bnai June yn ñiew vote hangne Shillong, i Doctor Ampareen in jop nangne, kaba mut ngin ïoh lai ngut ki MP tang na i jylla jong ngi barit. Ka sur bad ka bor ka long kaba khraw. Na ka daw ngim dei ban ailad ban ong ban pynlehnoh ei ïa ka vote. To ngin ïakhun tyngeh khnang ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom, khnang ba lai ngut ki MP kin ïasaid ïa ngi, Bad kin bud dien ïa ki skim kiba pher bapher hangtei ha Delhi, khnang ba kan tuid ka roi ka par hangne hapoh ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Te tang ine i kyntien ba khyndiat sa shisien pat nga da kyrpad kyrpon iwei pa iwei, to ïa mih paidbah ha ka 19 tarik, wat ïa kheiñ sting, ïa mih paidbah sha ki polling station ban thep ïa ka vote jong phi ha ka kot. Khublei ïa phi shi hajar.